Te ta ki thot i khun um man thot sha mrei ta te. Ani noi ka la mo khun um. Ani ta khun um. Adi thot ha ïung pha en rei khun um. Ta kam phusa da thot sha tang ngai khun um. Te nga sñiaw. Mo ïa no. Nga mo ïa ïung ni nga sñiaw kthak khlieh thot na ïa poi. Kum um ngoi sha de. Long phuji la chung. En bi ïa. En mi poi. Ta kai thu bu en hana khlaw. Ko en khlaw poi kit di nan. Kit no dun thang ne kit no rewa. Wa khia de wa sbo le na. Kit no rewa nang la chong. Ta hai chong diang krum ka bek ki ni nga ni poi le na ne. Oh, nu kut um ngoi sha de. Ngan ong pyndep nu nu dui pynla tang kit la. Hai chong diang. Hai ta. Bang kue diang. Semen na. Semen ne. Kumno sa phun lem re um ne. Sa kam nga bu soi phui di tre ra. Kam phui an kam an jam ra ka na phui chu. Chu ei thot beit ïa kun um chu pynwit beit cha de. Sngai kine. Te nga. Nga be chi sat baram ïa phui phui. Chu ei thot beit ïa nga. Sngai kine de kun um la cha kan hit nan ïa na lung kemei namar ka duna ang blala ne. Ka dei wei nga taw hang. Kam ta kam li ka pisa i thot ïa nga da. Ang chap i bin thot bala ong. Ani kan um ka la sñiaw sñiaw kata khlieh man ngan lei kan dur poi ka be jam kan um. Asa be en kan ka high BP nan ni kan dur poi ïa ar sngai kan jam kan um. Ka mun nga la long nan doktor. Ai ka jo dan doktor. Man poi ka la long fresh ni warah dulam step ro. Ka dei rat kudum kata dei hok. Ka dei rat. Poi la chu thaw la brom kudum poi. Ta kudum hai kren be ki pon ki pon mon be. Poi la slap dei rat ki dit re. Humut ong ai kai. Ngamut ong ba ngaji ki nei bru ong ka sorkar ong ka NPP ma. Ha ha ha. Ki ong ba mar ïa synshar ka VPP ha District Council ki ong ta ka jingduk ka ban ïa paidbah kudum cha to ka dei cha kudum. Ne, ne, ne. Long bia kai men ong lem ta phi. Nga sñiaw la nga kai harum manang ki en ne ki men ong lem ta no. Ka dei rem kudum ta. Tat namar bu synshar ka VPP ha District Council. Song ka duk noh kano ka jylla ong chi. Kam hapoh jylla, ha kano kano ka jylla synshar ka District Council se. Synshar ka sorkar assembly ong. Synshar, synshar. Rat ni ong ba ki paidbah. Ka tu ki la chu ïa. Ong paidbah ka dei ka tang synshar ong ka VPP. Tang wan pura ki ong ka duk na. Ai, ka dei re, ka dei ta ka propaganda ka lane ka jingthaw da, ka ni chu thaw. Nga chu sngi ki ong ki nga sngi nga chi chi khubor ba ki ong ba na ka daw bu ka synshar ka VPP ha District Council sa duk. Hynrei da ïa kren beit ïa ka ong chicha kren rurang ba chicha cha mo. Nga lap ba ka ong duk ka wan hadien ka sdang hadien ka jingwan ka sorkar NPP. Hadien ba la synshar ka NPP ïa ka jylla Meghalaya ka ong duk ong chu paidbah chi da sap kan. Tama tama re mynchwa synshar kiwei sorkar mo. Dang beh ïa pahum ki bru deh kai ade. Kata de kat bukai budi. Bon ki bru de cha de cha beh cha. Nonghikai wa cha set tulop. U myntri kam ïa ïa wa cha set tulop chu slem beh pynkoin na kum de kum tai ki lah ban ong ba. O hap pynbiang kita ki kot ki sla. O hap leh kumta hap leh kumta namar. Tad ban pynslem. De de re. Ka dei. Ta sa kita ki ong pala ong sngoi wa. Ai ban ïa kren ïa kata ka development hapoh jylla Meghalaya nan de. Sngi bha la hong. Kai mo de ki klur ki klur. Ki ïaid kita ki development de re. De ki spah klur no. De ki spah klur ki ïaid kita ki development. Tawa haba ïa ka kam ka jam kita ki development trei rei sa da ki rupaid ba. Trei rei sa da ki de ki contractor nan bung la chait ong. Dei trei bi, trei da dukhar, trei da ki company. Te ha kaba kut jia ïa. Duk ne paidbah ong chi. Trei da sngap, da sngap kita ki develop kan om anis nan pisa loi la am. Pisa loi la along kin da pyrkhat sa paidbah Meghalaya ong chi nan. Da mudur ïa khau chet hong. Bon ki la las. Las chet la. Las chet la. Ki da en birat ne. Las chet la. Te dei kata ka daw ne ka sa ong ba ka jingduk ka nang mut sngew ka nang duk nang duk. Te sa ong sa dei na ka daw jong ka Dei na ka daw jong ka jingwan ka Prah ma. Prah ha ka District Council de ka dei tat ka ni thaw loi loi loi. Ka dei tat ka ni thaw loi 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 kata. Na kata ka daw ha ïa ngeit sha Lamreng kumno ïa kita ki baroh da ka la synshar ding assembly. Da ka nang wan kata ka ong duk. Da synshar ding ka VPP ha assembly. Da ka wan kata ka ong duk. Da sa ïa kynnoh na oman. La hynrei ban ong ban shu ïa kren predict lypa ban ïa kren lypa ïa kata ka ban wan ïa. Ka en ong mut hei. Te ma. Ka en ong mut hei ka dong. La ka dei beit ka kam kai loi loi ba ki ong wat Sapkan bakla paidbah. La paidbah kata u Sapkan naduh sdang haduh kut u Sapkan u mai stad la paidbah kata. Te ka dei te kata ha. Nga te nga ngeit re ïa kata kani ïa ta ne. Bad hai ngeit kai re ta. Ngeit kai re mo. Ta sa kawei kan ong nga ji ba ane kine ki nong mut khmat ong ïa sa de kan ong bon ki mut khmut la rom chap nga ji ba ki dih kata ka ong dih mane blei thaw sa kan ong ma. A thaw ji kai, thaw ji blet nga nang kan ong ma nga ji YouTube ne. Kan rat de long. Ka la beh viral lo ne katu ane nga ji ba dih ïa mane lum tu ne ru Himanta. Dei ma. U Himanta u dei Hindu. U mane blei thaw u Hindu. Ta kine ki MLA ong chi khasoi ong i ki dih mane lum. Long nga kan re lehse ki dei ki Hindu ra kiti ki mendih mane mo. Long lada ki dei Khristan de nga shu ong tat kumno ai. Ba phi tama tama ri Prestone u ong sa. Ba wat ar ki ksuid wa beh tre kam lum. Dei dei re. Dei. Tama. Ki da sa dih ïa mane de ar ksuid chi lah bu ïa mane lum ar ksuid ki ïa tre kam lum ar ksuid wa. Chi paidbah haba chi lah pdiang ïa ta ka kyntien. Ba ki ong kumta. Bad kita ki bru kiba ong kumta ki dei syndon ki nongïalam jong ka jylla ong i. Kata ka jylla tip bru tip Blei. Ka jylla Khristan. Te la habu ki la dih mane Blei thaw chi chi la. Bad kata ka kyntien ba ki ong ba wat ar ki ksuid wa hap ïa mane Blei lum hong. Te habu paidbah u la pdiang de phi sa dih ong lien ba wat ar kita ki ïa dih lem ta lem ta. Ka mai la ong shu pdiang ne namar habu wat ong phah ïalam ïa ka sorkar. Ïa kita ki bru ki mon ong wat ar ki ksuid ïa tre lum wa. Ïa pdiang te ka mut nane kita ki bru ki mon ong kumta wa chi la phah lam sorkar ka mut ki dei ki nongïalam ong chi. Ki da leh ma kane kumta habu ki la dep ïathuh shu ka ktien ki sa leh. Sa ïa ong lem no. Ka biang beit. Ka wat dep. Te re chi sa leh lem no long. Shu dih mane re la jong. Re shu buh nan Himanta u eh na Meghalaya ïa nga trai. U sud u sa man ïa duwai. Lum ha ka juh Khristan ong i. Phuh, ma da kan hat saja nga tharai u leh re, mon ong ha ïa duwai nang duwai Khristan chin eh. Pep sa duwai ma re di ki MLA da ïa por saja ne. Itu ong bai ïa saja no. Dei re. Dei la. Nga shu mutdur kumta ho, ka tari kat haduh ban ong ba un duwai da nga sngi thikna re. La kine ki ong chi de ane. Kata. Kam ong shawa dang di male mane ba chu sumen ne. A Bharat bro na hong. Ta kan ong shu buh pilot sa na kawei mo ane. Ka ïa ka jingïapher ka ong duk ar mun riewspah sha kan ong mo ane. Teng teng ka mun riewspah ro ji slang. Teng mun duk wa su ïa slang lum ane. Ha kane ka juk ong chi kata ka divide. Kata ka jingïapher ka la em. Re katkum u Jawaharlal Nehru, ha ka jinglong nongshong shnong jong ka ri India, ka mut baroh ngi dei ban long ki bru kiba ryngkat. Namar ba lada ïa ryngkat re ka man re. Phi ji, u mynduk u trei ki kam labour. U mynriewspah u trei ki kam ban pynïaid ïa ki kam ki jam bad kiwei kiwei. Lah ban ong noh u nongïalam lane u nongkren ha khmat u dei mynriewspah. U mynduk u nong dei nongtrei ki kam. Te hynrei ha kane ka juk ong chi mynta kata ka jingïapynïaryngkat uba duk ba riewspah ka ynrad. Namar ka jingïapher hapdeng u mynduk mynriewspah ban jubab ïa ka jingkylli ong poi ne ka dom. Ka long lem noi lem. Dei u mynriewspah u da i lar ha ka ïung paidbah lane ha ka jaka khawai ki ong kumno phi long. Dei dei dei. Dei. Ïa mynriewspah ne ki dei khublei bad ki ong kumno phi long. Shu bun tau hi re ka lui rem dor bha. Oi, ki ka lui rem dor bha u i lar phong sut spiak. Dei khmat ïong. Mar i lar ki khublei. Kumno phi long ki ong. Lane dei kynthei wa kumno kong phi long. Hynrei ïa u Mynduk pat de u da i lar ka jaka paidbah, u da i lar ka jaka khawai. Ki ong ka la ne u dei bia te. Ka dei la. U dei u bia te. Ki kloi lem ta ne. Kam u ti u ïa dei bru RB, u dei u bia te. Te mur spah de kloi rem. Mur spah de kumno phi long. Re Mynduk phi dei uwei. Kata ka dei ka jingïapher hapdeng u Mynduk ar u mur spah. Te ban batai nan ka jrong eh, ban ong ban ïa batai ïa ka jingïapher hapdeng u Mynduk ar u mur spah mo. Te ka dum ta, ka biang la ka dum ma. Te ka dum nga ka khot ba ka jersey poi ka la be duna ong tre chap mo ne ka lem no ka dum. Sait man ne khot ne. Hap le khot ne ka dum chi Mynduk te de le khot re de ka da lap ong pang stom de. Jynjar. Nga ba jian ong kyrmen ka dum ka jersey poi ne rang ïa le ne. Wa da duk kana da ïoh pule kana im ka le nan ka dum. Oh ïa le haban da thnam. Oh ïa le ban da thnam. Tat sa kana. Te dei mynmiet ruh nga shap ki ïaleh tawaiñ mynta. Ai ïa ka kane ka World Cup ne. Oh. Ka dei. Namar ki hap ïaleh de haduh da thnam mo ja tat sa kana. Ta phi ïa phi ïa cha ïa ka dum trai te mynmiet mo. Ïa ka France ar ïa ka Spain. Spain ïa. Te ka dum nga batai ka rat nga cha ïa bad nga kan warat namar nga bi cha ri bro. Te long Phian pyrshang de. En. Ai mano. Namar bu poi kloi man bu ka. He cha bi mo. Nga tadi nga thong bai lem no ha. To kano ka dei ka France. Kano ka dei ka Spain. Namar kano ka mai stem. Mai stem mai saw. Ka beh rong Spain lem no yong. Ta kano ka rong France ka beh ka yong lo sha chim no ya kano ka rong siang France yong. Te nga ka rong mai thong bai kata ha. Ar poi nga thong bai. Ba lada nga kynting ïa nongproj lada ka wan ha kano ka mut ba ka jop ka France. Lada ka wan ha kano ka mut ka jop ka Spain. Te kano raw kano phin kynting. Ka ngan kynting bai tar lai raw. Lai raw. Lai raw. Ngi kynum lada nga kynting ka mut. Lada ka ngat de hynno lada ka ngat no nga sai chah no taw. Ta. Ta. To ka Spain. Ka raw ban kong ha. Fran. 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 Chikla la la Spain. Chikla ka Fran. Ta. Te sa kata ka dei ka last. Last round. Wan. Arau ka, arau mo ka Fran. Te kata dei ka lah ban long sa. Chikor ka thep chi Spain. Ka pynphai lut ka Fran arkor. Long kata ka nga ju kren nan ïa no ka ong kynting proj. La ane to da ong lem ta ka um. Ki ju ti ran ki fan ong ka Spain te diang. Mar ki fan ong ka Spain kata ka mut. Ki ju ki fan ong ka Spain kata ong. Ki da thiah wa namar ki bun thiah la kata mynta ong. Ki da thiah wa ki ju sngi bai ti ko rwai. Kylian Mbappe. Kylian diktator. Kylian Mbappe, Kylian diktator, ki ju sngi bai ti ong rwai na. Ki da thiah wa ki ju sngi bai ïa kati, ki da kai wa ki ju sngi bai ti namar ba ki chap ti. Namar ki fan ong ka Spain ki dei ki fan ong ka Argentina na kata. Namar buli ki kwah ba u Mbappe un rem no. Phi kan ka daw. Ka daw ba ka dei bu lada u Mbappe u rem no u Messi un ïoh golden boot kata. Mar ka ju kor da. Ju. Hynrei namar u Haaland wa rem la ki la kmen. Hynrei lada u Mbappe u jop shi jop ju thep kor ta diang ka mut. Ki jur ba ka jingshisha ki fan jong ka Argentina, fan jong Messi. Te nga ju kwah ba. Ani kiti ki group sauta kun um ka la long nan ka. Ïaleh ka Barcelona ar ka Real Madrid kun um. Ka ju nga la ong shi kylla ba. Kylian Mbappe lem tawan. Barcelona bad Real Madrid. Cuba da man lar ka Spain ar ka Argentina. Ai, ngi bun ki fan ong Madrid ki ngi World Cup re. Ngi re hok. Ta da lar ka France ar ka England wa ki fan jong ka Barcelona ki la boycott la ïa ka World Cup ki ngi birat. Ki ngi rat namar ki ong, "Ei, ïa leh sa ki team doh mok," ki ong. Haduh kata sa. Namar kane ka divide jong ka football mynta ka budang im kata. Ka divide hapdeng jong ka Real Madrid bad ka Barcelona. Bad sa kawei wa kynum nga chap. Tat lyngba kane ka World Cup ki men ïa ka yung rat ruh ki en. Bun. Ki men ïa ij bha ruh ki ij rat. Ki men ïa ki mynja bichni wa ki bon bha. Long tad kawei kam pra ba ka dum nga lap kawei lem ta ne. Shikla ki an saw ngut i marlok. Komik bha. Mar sdang ithuh khana kita ki saw ngut marlok. Ki an kita ki ar ngut, kita ki ar ngut ki ïa chah ïa u Messi. Ar ngut pat de ki ïa chah ïa u Ronaldo. Te lem nu kine ki ïa heh ni bai la ka jong. U Ronaldo mai trim kumta, kita ki man ïa chah ïa Messi ki dei Barcelona. Ki man ïa chah ki fan Barcelona. Kita ki man ïa chah ïa u Ronaldo ki dei fan Madrid. Ka mai la Ronaldo, la Messi. Ta. Ha kata ka juh namar ki dei ka soi wei. Ha kata ka juh. Uno wei u dei u, uno wei u dei u NPP. Uno ruh NPP. Uno pde pra, uno pde pra. Nga kloi sa nga ta lem nu lain election kata jop bi tharai. Ïa kita hong. Ong jop bi ta tharai. Kine ki NPP de ki ong Doctor DRL Nonglait ki ïa lang marlok noh. Sa kine ki pra pde. Lem nu wei fan Messi, wei fan Ronaldo ki klet noh bad ki ong jop pra. Ki ong long rai ba ïa pra, war ïa chem ki, ïa chem ki ong. Ni, ni, ni. Tata ding ong ta le kam nu habu chipoi man nai bi ong mu. Ban beiñ ïa Messi long rai ïa chem ïa chem, ban beiñ ïa Ronaldo long rai ïa chem ïa chem snan. Ha kata ka por baroh saw ngut ki ïa pra noh. Ani, nga sngi kumik. Lo kan ym tdiang hai peit lum noh ha tu ngi kan tdiang kamai. Lem lo, i peit hati chanya. Chanya. Nga chir nga tat mobile. Hai peit te bino kan ym tdiang. Pynbiang nga ka bam. Pynbiang ka bam. Chek de an man tat ktung melu lem ka chasaw sa lem ka ja sa biang la re. Tat Nutrela wa ngin um tano ar biskot re te ïoh tem ta erat. Chet serwa beit ti sa. Nutrela ar biskot. Biang. Ilam ngal susat no. Biang. Ta lem nang nom hai no mo ïoh kit no. Ya. Ko ne ki dei re. Phoi wa ngi pynwit nga nga ta nan de. Nga la de pyndep jela man de. Ngi ta klim ko nong sa er phoi. Ta wa don bok masa jam no hau. Ta ko nong. Ta, ta.